Ka Federation of Khasi Jantia and Garo People FKJGP Upper Shillong Circle hakakat pratare nailur arja arpusan hapo ka jingalam usamla kitbok lang nong plang u president ka FKJGP Upper Shillong Circle lem ki dongelam na ki unit kala lej banyakran ban u Ashish Shukla u general manager ka NHIDCL halor ka jingsuki palat ka jingsna ya ka surak 4 lane na umsherpi sa banyon ka badai shibenta ka project surak na Shillong sa Tamabil. Nakaliang jog General Manager ula ay kajing pentikana bala kumno ka NHIDCL kan persyang ban pendap no ia kani kajing tray haki benta jong kathan Upper Shillong hau banai no pra arja arpusan laniu banai kalalengkot arja arpun riu. Kaseng kadawaru baka NHIDCL kadiban marmat kloyek yaki katu kat ni teliki benta ki bala kta sikat dai ya ka let kawan jong ki patba lingba kajing dheng kali ka basherkhai khamtam haki sngi baningkong ka sngi tho ding mat ka sngi sajan. Nalor kini kimat kaseng kadawa baka NHIDCL kadiban penti kena baki nong tray bar jela ki daiban penbiang yaki kot kisla bat dairu ban perking namar ba omla ban tip ba yo lesi ki mender ki ba syakandang na kejela asam kin yo ban rit ngen bat ban sadu hakathan Upper Shillong hakadur jong ki nong belasngi. Lai li kimat ki ba kum kaseng la dawa kha joka NHIDCL hakabide ba kanika jing tray sya jong ni forlien na don kum serpi du spodoki ka bentar beningkong bunyi keren kolong halor ka jing slam jing ki company ban pentrai ka di surok ha bangila kentu ya ka NHIDCL ba ka di ban step mardor ya ka ni surok kan kan nembu jing e ipat ba ti ka ba ar ka bunyi keren yu general manager kolong ha bide bat ki benta ki ba phero ki ba perlong ki jing deng kali hati than perslong kham tamak sni ningkong bat ka sni tho dieng bat kum juru osis aja ka jing deng jun kali ki ba pendik hinong lek nangwan ni tigi benta jong than kadi ke jing sniu pula jong ki surok ba kim chimla maramat satya na kali yang jong ki company ba pentrei larang ipet na do na kani ka than ka bai dei surok ki benta jong than serpi ka ba ar ka dei hangtai po saumer jan suni sai ka balai ka dei hangtai po lat mau plot banech po lum Shillong ka benta po nyumer jan Elephant Falls hangtai po pomdum PSC bat kawai ha kitigi than bojon kidi samtli gi benta ki bawara jing dengali ba khrau ha kitigi than gi jongi kapala penthut ki nong nek nongwan belingi kentu ye ki NHIDCL bakan penkloi ki kam kolong ba ha gini ki khniat banai ki sabun ki samla puli ki ban ha bangile ki exam per ngim kwa baling ba ka jonga jing dengali kan khata ek puli puthi joki tina kaliang jongu GM la kular khama jongi bun sesim khiai kini kam bat ngin salek hiru daga joint inspection ban penbha yi benta ki bal don kam boleh kerkit khana mon mata ai kali kawan jumpa bat ka benta ka walai ka bangi kwa apania keren ngi lapan pau mangasngi long ha ka bede kini ki company ki bawara ki nong tray barjela ki per ho ngi sungthu ki don kam ki nong tray henrei ni buru ka jing maham ba baro ki nong tray ji company bo per ki de ban penbiang ni kot kisla khana ba nong kata ya ka songsuk songsan marbelingi hapan keren ni benta kolong ba hadian ba ka sorkar asam kala khanra ki barjela ki bangdei ki trai muluk hangtai po asam ki badai ki pala suba gidi ki poiwer na po Bangladesh li si ki 8 poi banre tengen ha ka jela ka jungi lingba ka jingdon ju company ba kontraktor go ya tena kalian jong seng ila tentu bat ila buru jing maham yu GM joka NHIDCL budi ban simkhia ya kani budi ban batha i company ba kinu ginong trai barjela ki badan po kathani Perslong ki di ban penbiang i kot kisla ki bobiang khanang ba kanong kata e ka songsuk songsan ban ngim kwa ba kathan jungi ka kumakalong mata ka di kawai ni ki than ka ba ema poren ka songsuk songsan ba ngim kwa ba ki barjela ki long ki traisnong ane kinong songsung bo pura jong than dina takada ba nakaliang jung GM ula kubur bon ai ke jing trai lang bat ngi rengkat bat ka ju por ngi ken turu iki dor barsnong ki per kin long ki ba pet ngor bat ba pikir lor ka jing wan rong kerthap jong ki mender na sabar jong ka jela jong ri jongi khanam ki nomi olong kita ki trai snong ki ban yo pat se ta ka hok long trai war ban jit ki nong nikmat ru haki snem ban sawan tina kaliang jung GM bat ngi ken turu i dor barsnong bo per sai sien bikin ai ki jing trai rengkat bat ngi Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet.
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.